Sembuh nomi khmat chokri Iran chapokri India. Dr. Muhammad Hussein Zia Inya. Habaya kran beki lab thai kubor. Ula ong baka jing sangai katma hapleng kri Iran bakri US Israel. Ka syong hakin nong penyai ba arjumun. Shushu la ong rup beki ri nak than west. Kidai ki ba shulemen le sngutu ba sngolem. Halo ka jing klat baka jing du ei ki min simprio. Henry ka jing shisha kalong beki perkhat ya ka khayi ka pateng. Baka jing yo nong, baka jing do nong. Haba a jing kren shaka NDTV, Uzia Inya, ula ong baki he kari Iran, kila dep ya kren, halor ki mat ya kren, ban petrekam, ya ka jing sengay asiat bakari US, ha ka bakari US kala kongo, ba sengapi ki mat bala bo da kari Iran, habi day baka jing sengay ya katama. Ula ong ru baka ni ka jing kongo chukari US, ka pen iya ka bor baka jing star chukari Iran. Henry, kini ki arte yo ki benwan kin long ki ba kham chinchar bat ki ba kham kulmar Henry lo ong ba ni ka chingsang ka thama kade ben long ka batikna bat bakri Iran ka ngets scam aki nongelam ki chongka da ba ki tep ba ki nongelam chokari kin le ka ba phatam na ka lang chokari US kala pena bakri Iran kala kongo ba snge ser ka ba arte yo theng bat ka bar kan thukru ya ka chingpli lat ba ka chipetrikam no ya kalenti ya jaj kata ka Strait of Hormuz nak mta ki kam ki jam lasa teng paro shikata ula ong bakri Iran ka yo ya ka jing kersham pet ba bar ka jing persha jukari ba ka Japan riu Islam ka pen i ka jing tali ba ka jing la ba le persha ha ka por jo ka thama ka blastang da kri US pat kri Israel kat kom ka jing ong ka jing u ka jing kersham pet ba ka pen scam ya ka nongre me kren jo ka Tehran Uzia Inya ula pen ken mau ya jing kren bla kan no unagalam bakri du chokri Iran katau Ayatollah Ali Khamenei ula kren ko ba sapusngi menshua bakat bagi nong chuan chokri Iran kila bastang ya katma Henry kri Iran kan rai kumnu kan kutno ula ongru ba ya ki junong jungman chokri Iran menta nak menta ka jinga sok la pen paushai bat ken yang ru hadu bena pejbena ba pintikna da ka UN bagi wek ki sengsan perthai da yakini ki junglong da board ba pintikna ki kermen mungkin sayo yang jing suk ke banya habro ka wei ka thai ula panrap ha ka jing kren Uzia Inya ula kan tho juru ya ka jing tho ju kiri ju ka perthai kham tam e halor kalenti ya ling ka kong san pha ha ka dureu ba Hormuz ula ongru polingo ba ka jing sokya ju ka perthai kalong halor kalenti ka kong san banya ka jing sha penyap ju kiri poj ba ula ong ha ka jing kren dongin se shampat ha ki be pa ki khobor ki bat sawan Flashpoint